Habis ipet ya ke polisi terekam. Kumba kalong hakan ni jela jong iminta hakan ke sarkar MD. I kumba kikwa ban pinhe business I kumba kikwa ban syakri ban pinpiang pinbet ya ki company ki banabar. Kumba iba adan lakren hanong stan. Hidon ki company ke bakakam barok layorot maki hang ni. Kita ki company ki banabar. Kabai ga try jela kim yo shu. Nadana kami kini kecing isyak tan minta hang te hasilong persyak yang dengan polisi jong sarkar yang kabaka daily lam no ya kecaka syaki company kiba sabar but what ban wanam kenru yang kacing koridor jong kemarian kata kali ke bang yoi nadana pai ba ngingem kwa ban yo ya kum kata kerkom sensar hilingi kwa pak sarkar gan kentiu ya kitrai muluk ya khamtam ni khando ko siap nyemdai ban ya penya ka bat kiwi pat kijai penriu ombangin ya penya kata roy kapar hadu ba ngin kretno yang kata hok lok trai mantrai ke jongi haba bi pech ke jing long jingman hakan ke jela ke jongi kani ke sarkar ke ombang ngin wanra yang kata 10 cipo billion dollar kata ka ekonomi kata yok kokot ke jela ke jongi hende he pengyo I ya ke jing long jingman pada ke jela ni isai ba kata ke jing ong jengki yang tekin number cipo billion neki wei pat ki klor ki pakiong mengawan rak ke skim ki project ki paki spark klor ki hajar klor hawa pipe kajing mentoi pada kanot siliang nata kalau hakan ik imang kasalang jongi menta kiong kajing ye pher hapedeng ubaduk bat ubaru spa kalanang he kane kamdei nakano kono kadao kamdei bagi paiba ki baduk ki jaitu kemawe kata kamdei om deiru bagi tu ki baru spa kibat yo timentoy nak sarkar ki tray sitom hendai dei na garukom tray kambat ka polisi to sarkar ka bano silian ini men kemau ya kata hawak sarkar nanong ipi kamdon pisa ya kapan penpiang ya kaca kapuli jong ki kena ki jongi hendai ban penpiang na ka benta ki company ki banabar ki kloi bende ya kata dipai ba kamdei bakin tho hendai ya garukom joko ya kacing joko ya garukom tray kam kapom ya hap ni hap ban kro ni hap ban tu sepi khang ba pinyo ya jing sai khang ba pinyo ya jing tet balai ngong ya kata ka ba ban khia yo pai ba na lo ba kam biang ka kam ka jam nganong ipi ka dei ka got ka khia ka ba ka jing rem de pile cha ha ki hospital ka jing rem ka jing puli pamenta ka ba puli ha ki school dada menta phi lek pa de ki school ki ba kham du na dor ni I ba wat ka kom puliru kiba pli kinong hikai kimna ban ai ke jing hikai ke babian namar bale kinong hikai ru ki haban belas ada kawai na lo bagi hikai namar ripat ke jing si le ke sarkar kampet ya kata kiba duk ki haban le ke skol ki batat ka ba urus pa tu layo kan ban le ke skol ke ba hab ka jia kum ni nganong ipi si post nem hadin dan ne khat san nem hadin pen yo I sisa ya kata ke jing pher hapeng kiba duk par kiba urus pa kiba duk kinang duk kiba urus pa kinang urus pa kani kan ban biang kamdei na kijing itu kamdei na kanung kada dei na polisi jom sarkar pai ba nat kadao ni dei ben kenma wi kani baka voice of the people party kami hapreng kijing du jing kerben ka jela ka jom ye I ba ko balay kren kidon ki bakren ki bong ba ya ki briu la jong yen ai de ka syntax ya ki bom dei ki briu la jong ni ai de ki bilorit kata ka jia sisa nganong ipi kalau wan dia hakan dikejela ka jeng balai ngong ya kata ha kami kali public service commission ha district selection committee DSC ke petungkam ha ki district ki befer ye I ki dekot ki balong member hang tu bon ki dei ki dekot jong ka parti ki badon ha ka bon habangi wan ha ka bon ngin pinti kana ba ki member jong public service commission ki member jong district selection committee kim dei bandon benta ha ka politik kim dei gibril kibadai ki member jong ki political party nang bakin la ban ai kata ka jing bisar kata ka jing sekri ka paka ka ba om sha siliang kata ka thong jong voice of the people party ngingem ong ye gibril ki jong ingen ai ka sentex ye ki wei pli gibril ki balik tekut kim pen I ki kersan ya no kim pen I bagi ben ya no ki let ka polling station ki thep ki bu ka jar ki jong ki henry dadangi ya dagan ni kanong rim banong bangin ai tangi ki briu la jong kamut wat ki briu ki bom ki pen pau chenu ki kersan ki hep ya ka hok ki jong ki da ka jing sngo ka men sim ru
kinam UIA but nasa kadamon ng ipit kumenta habang ipit yung result yung kini district selection committee haja ka man pinmi de kakerteng I ko bakating ba yo ibreu kilap ya kacing ko hagarutom pinmi artom kule exam menta ki pinmi tang daki roll number hang tu kacing pinmi tang daki roll number omda ki kerteng hang tu pilai thu sai ba don ke ai challenges narara pai pa yong nga om kani kan mi bangi kam na ka voice of the people party ngin penti kana ba ngin kum kili jingle ni kwa ban pen kutno baning om ya kata ya kani ya kwa ban om na markin mau ya kata ba ngin nom kek hot kani election MP kalong kabadan kam kata ya ka ngin mi pa ba ya ka ban ay ka cingkersan ya voice of the people party Kenang bangin yo ban pen scam ya ka voice of the people party kung kata ka party ka jong kipay ba ka jala ka jongi ka ba kipay ba ken ay ka cingkersan hindi ka ay ba kamdan kam kalong ba in ay ru ya kata ka kumo siya ka imlang kasalang but siya ki wipat ka persya ay ka voice of the people party bahal snem arajar apufra kung baong ikong markor ngin yo ban kurup ya ka bor siya